haka jing po samberke jung gador khamat jongi ne haka jing long breu jongi ngim jupen haka jing shisha bangi snusi haka jing im haduk katno ngi snusi ningi siam jing jinjar judon betip shalandat bat judon hiru pas ngutu ya kita kicing ki bangi ya kendo apedeng kicing mimat nimju ya thu ya ki wai namar ngingai hisen gasngi ngin sayo ya kicing sab menta kipor ne ki juk ya ki baro ngi buhrih dadai ya ki kam ki basneu ne ki basngosi ne ki bathok ngi buhrih baj halade ngimtip ba haduk katno ngin buhrih ya kicing shisha